Ka MLA ke NPP na is Shillong ka kong amprin lengdo kelakan terjur ya ke seng partai kamtam ya ke Voice of the People's Party ba kalong ke bang mensau ban syukular ke bom la long ka kong amprin ke ong ba baro ke ong ba ke ya ke penriu bat lada ki paj ba ki penjob kin le ya kata bar ke jingkular ke bersirkai wat ban pendu ban penkela ya ke reservation policy handai kamlong ke basuk ban le kal ong ba don ka hok ban don ka thong sanh perthei henry om ban kulal kai yak bom la long kelapan pa ba kum kanong ilam pai ba kami hap ikan ke buj sanh perthei ka ban wan ra ka jing mensau ke pai ba ka jela ka kong amprin ka ong ru ba kami hap setia ya ka jing mut jong presiden ka Voice of People's Party ba aden milap saimot ban sim dak lenti ban yalam bakla yo pai ba ban tur yak sekretariat kalau ong bakum unong ilam belajik ipat ba udai ban wan para marwai ban ya kren markhamat habal kha opat ba om manilam pen ban yo pat ba sya sekretariat ban penkor mar sinong ka kong aprin ka ong ba ka kam khaput ba ka asam ka dai ka bejuat ba namal ka don kam ban tuklal ka sokar India pat dai ni ka daw ba ka sokar jela ka dang syam jing handrai la dai ba ka sokar jela ka la nala de trang ba un om ap hadu menta handrai la le dum dam Hakiriu shimet ki badon la ka jong ka jenda. Baro ki ong ni et jat benrio. Pet tanga jela la jong nai phai than se jangai. Penjob yang ingin le kata kajing kular ke basir kai. Pimur ke basuk ban le di kita baro ani wo ke ba e. Ani wo ke ba e. Penjob ingin pendo reservation policy bitara ke bila. Pimur ka kamdon ka an. Pimut mundan ba pen, pimut mundan ba lang sa katakaan ka ba pimut dor mapi ka ba sup an su bread no, kalet no, kajing penbet, hap pikir bahaya kan ni. Barok haki don political motivation te. Teto, pidon ka hop, bandon ya ka political motivation. Dari pimdei ban I false promise te ya kipat ba. Bada pi penjob ingin le kata ngin lam no kata kapam la long pi gani bat ginong ya lam kam tam le kum manga hap pikir pi ya ke bang ikira tem dai pi ban ya kular ke iru kapam la ban long tang na kadaw ba kwa penjob ik ke election ngasi mette ngam ya hap bat ka political propaganda ka balong dangerous nam ta ka chat pendri ko jongi ngala ban sungpu la pi kentui ki pat ba banong to ya wan pi shaki jing mani tongin ya nget pi ya oblay tongin ya persang pi ban ya rap ya kane ka sarkar bakan yo ino ya kane ka problem ne ka tu ka problem ne kane ka problem Henry ba pin ong yang in ya litur sa sekretariat man ya keren ya kata te ka pamyahap ti pi lada don kajing bakla hangta kajing yang mensau hangta kajing yang snam hangta mano tepi ban bakli lem imei pa te bunsin kim tip te bokon la lechta bunsin kim tip kik me kik pa ki bakli ting wada ki kon jungi ru ki ya denti don baya wer ki sulai la kale por bangat ngat maki am ni kalong ka popi malai hab wanda ka pat ba support secretariat wan para marwai singin ya kana pi pila dei kinong yalam pidang don kampat ba pat ban leyu pila bandon ka jing yalang pat ba jo pi don no ya ka sya ka feel ayu se sya ka jaka ka ba he se wat wan sa secretariat ban pen klumar nong kum to namar pi pen wet ya ka let ka wan jong ginong let no wan ngati ngas ngau ba lapan khamti nong yalam bingi nakadaw ka ba kapabiang em kumno padengan nang ong mangai ki pat ba yawan pi yawan ngin yalik tur siya tay ban pani kata nganet siya mangakin kumno kumta kala bano di gibon hag manakini kita yaw ngayon ide kilanti kibam long kumtupi hanga simet te pet mo ngam kwa ban penkala kontroversi ya kanu kajing tumu jong no jong ngidon lai jong ijong ijing perkhat ijing perdan
tang babanya keren ya ka border issue, interstate border issue, ha secretariat tarai pin your result. Ngaci mette kum kanong yalam ngam tarai pi kan position. Usabi hang to mdei te po secretariat. Usabi hang to dei. Sa government of India. Hapadang arngot ki chief minister bat ki committee ki bakila tau maki. Kambate ban le umne. Bandala te pi ban solve secretariat pi tarai chief minister undang am. Ula lik drone hi mentang kamap. Ula penyang baik direct ki maupun lajong tilada borok kiri ki let hi directly syaka border but draw kamap lajong bo maupun lajong saya ikan poi kini partai tarain sodon masak syak ini no tibalai pa pun sutho iki pacal ngin yale chatai hang tai telayo jubab menukan man ai pi ta jubab ngangam suya ha tip ki balet yo ki don la kajong kacing yo i ngaburom ya kata kacing yo i kecuki tambang ngasimet nganum lek pi ban kren ha secretariat ya ka public hearing ka bari ban ron syapo clear ya apken kemut you public hearing kemut kitu ki bepersya ya keno kata ka daw bokot ke public hearing kile cakatakan ke cakaban le kata ke public hearing persya cakatakan secretariat tensyong mana piteng kan don bapan sutu bakla tapi ngayo ki don la ki jong ki put pi kwa surang haka snong jong pi don masngam pi wan kan secretariat pi kwa umdi umbam namar bam don masngam pi tak kadong ka snong jong pi wan kan secretariat pan udon chief minister udon PHE minister ladaki ka school jong pi kam trikam haka dong ka snot jong pi bla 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 kalau bandai kenu daw wan secretariat keren bat education minister tambah kadon kalentikin ban le kata ki ong gerau ya ke secretariat mut yu kata pi gerau you know pi gerau ya ke sarkar la jong to shimkin dak appointment ladaki minister ki mai appointment dia kita hai tai por pada tesa gerau kat bamon ke pila persang sen lesen berlet ya kendo itai minister intre na in patiaw ne tate saya ken da ka extreme measure re kani ka jing ani ngam tip shu sei kan poi kan ka pertai ngam tip phika ngamut ban kum ni compare bandon ka jing thmu dei bandon ka jing thmu ka belong political in nature no problem tamak thmu ya ka bala longken om ban pen thame na ka daw jong kata ka jing kwa ban job yaki elections they ka belong very dangerous fikane tingkat boy siya babaklaro ban ide ban kan mau tapi ya wan hang ni da kamon sungubha nga wan da kamon sungubha ban syakri yaki patba dan bala ban pimboring man ngan persangkat ke bangala hai bori berit jong badon hakadu kanu ka political politics Henry ban shu promise lut tepi ka bamla lompi Henry pet iwei i political party ki don lay jong manifesto kan de kejing long ba bunsin pat ba kulit no ban pet tepi ka manifesto judan ba politik manifesto ya form coalition government judan coalition partners manifesto judan ni hi te piong ka kerteng jong ka political party ki ke compare tama kambha ban ya lampakla namar ngam tharai phi ka basuk te ka bakular te ba ka ba koloi ban le ndrei ban pen urlong ngo ko mai ani plan ki jing ki babon te ki bawan ban ku ini